Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Visit Khubor TVS Maulai, Upper Shillong and Maublay for assured free gifts. Get free helmet, smartwatch and 5 years warranty for free on purchase. Get this at an unbeatable down payment of just rupees 25,000. Ronin, built to conquer. Hakabiyaday warki Khubor na kimat mentah janmit, tinga phashwa shakimat Khubor na Jylla. U Giriraj Singh ubadai Menteri jangka Sarkar Pedeng ubakmi ia ketenat textile haka arsantarek Risaw arjar arsaw ula peli pajba ia ka permanent campus jangka National Institute of Fashion Technology kabla penlong ru ia ka jingkop burom ia ki shispa arpulai ngot ki samla puli na ka bentau senam arjar arsaw. U National General Secretary jangka National People's Party uba singyaw bhalang dhar ubalong ru usembut Menteri Rangba ke Jylla ulakam ba katkum ki kaipot bala yoklum na madan ki penpau ba ka kertong jong ke NPP ka metap chandi sangma kala kampau bha hakmat haka election shiteng samoy kaban salong hagam bagre habayunu jor bat ki wei pat ki kertong ki ba aireng hakani ka election. Menteri jong ketenat transports ke Sarkar Jylla uba singyaw bhalang dhar haka arsantarek Risaw arjar arsaw ulaong ba ke Sarkar Jylla kampat eno setia ya ke jingterwa ban penpoy ya karel sharilum khasi jaintia. Haka jinga keren bat kilat Pyrthei Khubor uba singyaw bhalang dhar ulaong ba ke Sarkar kan sokhat ya keren biang ya ki kinhon baper bat ngin sashim ya karai nakaliang jong ke Sarkar. Ka Swimming Association Eastern West Khasi Hills District dah kejaya trailang bat ka Office District Sports jong ka West Khasi Hills District haka arsaw tarik Risaw arjar arsaw kalapin long ya ka Open to All First District Level Swimming Championships nakabenta ki shinrang bat ki Pyrthei kabalong ru kum shibenta ban jet ya ki samla ki ban mi khmat ya ka Eastern West Khasi Hills District shaka Meghalaya Games kaban salong house nam arajar arsan ka Sarkar Jylla kala rai ban siang rong biang ya barok ki surok bakongsan hapo kanong ba Shillong ya kanila pentip daw sembut Menteri Rangba ke Jylla ubakmi ya ketenat penroy sor uba singyaw bhalang dhar. Ya kanika rai ke Sarkar kala shim hadian bakala rai ru ban omshna sho ya ki surong smart road. Hapo ka the Smart City Project hadian bala shim bakampoy shanu ru. Usembut Menteri Rangba ke Jylla ubakmi ya ketenat transport uba singyaw bhalang dhar haka arsantarek Risaw arjar arsaw ula pentip ba ke Sarkar Jylla kadang up ya ke jing ai ketien na Sarkar Pedeng ban yat shakmat na kabenta ban thiet jaka shusho ban penhe ya Shillong Airport kabadan ha Shillong Umroy Ribhoi District. Kumshi benta ban yakun thma persha ya udrak kahnyaw trap Youth Council West Khasi Hills District kalarai ban penlong dak jingyat rally hasor nongstoin bat ke jinglang ai jingpen shai pajba ahlor ka mission jong seng kabla tip kum ka drugs elimination and enforcement of dream ka Sarkar Jylla kala rai ban shimrai khaddo ahlor ka jingdawa ban penkendria ya ki laispa sauko artli ki longyeng na them yo maulong ha lani shuwa ban kut unius nam arjar arsaw. Haba pentip ya kane da usembut Menteri Rangba ke Jylla ubakmi ya ketenat penroy sor uba singyaw bhalang dhar ula ong ba ke Sarkar kala penkre na dong shadong bat lada kam urlong ha ubnai naiwing let se la kumnu ha kabakut jong ubnai no pra mentau senam arajar arsaw ke Sarkar kan seshimno ya karai ke bakaddo hadin bak Sarkar kala up ya ke jingkerpat bala pha da ke harijan panchayat committee. Kesenjuk ki Rangba Shnong Ribhoi District haka arsantarek Risaw arjar arsaw da kajing sngo sarong kalapin kop burom ya uba Rayonal Kharkamni ubadai ru Vice President jongka Meghalaya Cricket Association badu President jongka Ribhoi District Cricket Association ubala syakjit dangshan kum match observer jongka Board of Control for Cricket in India ha kajing le kai test cricket
ke balai, ke banlong hapadang ke India, Persya ya ke New Zealand, ha ke shitarik unai weng arajar Arsaw, hanong ba Mumbai. Ke office jong District Sports Officer, West Giant Hills District, kala penlong ya ke rinsan pen i sub jong ki samla, ke bala tip kum ke District Level Youth Exchange Program, halor ke pang Today's Youth, Tomorrow's Leader. Haka ni ka rinsan ka ba arsngi, ka balasdang haka arsaw tarik urisaw arajar arsaw, laya shimenta da ki shipotli ki school haka jingalang ka balalong hakyang nang ba, Government College Auditorium Hall, Juwai. Kinuhi kay school ad hoc haka general meeting, ka balalong minta kasngi kila rai ban boycott no ya ki kam jong ka sorkar, lada kadang yay menti haka biyaday bat kimat jingdawa jong ka ni ka kinhon. Haba keren berkekong bina karum noj kepada ke presiden. Kalau ya tu baka jingalang kala ban omlet shu ban le ya ka evaluation ke census bat kumjuru ki we ki kam jong ke sorkar. Mentapat ini pai syakimat Khubor na Kylleng keri. Ka Karnataka Lok Ayukta kala tmu ban khot hajar ya usida ramaya Menteri Rangba ke Jylla Karnataka ha ka mukot duma jong ka Missouri Urban Development Authority. Ha ka baka kurim jong uru ka Parvati kadang don ha ka jing toket. Lakali jing kali ya ka Parvati hadut lai kenta da ka ba pensyai bakala penbet ya ka shithi sya ka muda da ka siali. Ka Lok Ayukta kala toket ya ukin jong usidara maya kat baka Enforcement Directorate kala kenraru ya ki jaka ki bayadai bat kata katai ka kam. La ujor sya ka High Court ban tokit da ka CBI, namar ba ki nong kinto ki kinto, baka Lok Ayukta ka la ban numle persya ya u Menteri Rangba. Kani ka mukot duma ka la ban kata ka Congress, ha ki election shiteng semoy ban wan. Uwe ule no bashir kay jong ka NSCN KYA, ula sya siat yap ha ki bor pahara ha ka District Longding jong ka Arunachal Pradesh, ha ka sngi sa jan. Kishipay Assam kilasdang ya ka jingkenra ha ka snit hot dia. Ha ka jing siat sulay utay ule no ulayap bat layo kurup ya ka pistol bat kiwe ki tiar. Kaseng NSCN KYA kamshim laya soy ya ka jing sangi ya siat bat ka sorkar pedeng kum kiwe pat kikinhon naga. Ka District Longding ka don kaput bat ka Nagaland bat Myanmar. Kijingate ban sangi ya siat ki don bat ki pratali ki kinhon naga ringkat bat ke jinga keren ke badang ya syakmat ban yo ya ke jing penbet Henry ki jingdawa ban yo ya ke lama naga ke bakar pang ke riti sensyar bat ke jing penyeso ya ki jaka ke sorkar pedeng kala kentat ban pediang laingot ki breu ki layap na ke jing syabat ha ke boarding ha ki surok baladap da ke ha West Bengal hadin ba ke eryong dana ke lahyar ha Odisha bat ke jing yap na ke eryong ke lapoi sya ke saungut. Layat hu baki dan arngut ki bayap ha South 24 Parganas, bat uway ha Kolkata bat Haura. Uslap ubajur ulanang duna nadu kamiet jong kasni palay, namar ba ke eryong dana kalanang tulot. Henry ki jing sngo kya ki dang sa halor ki jing julor, jong ki jing thung jing tem, kam tam ha East Midnapur, South 24 Parganas, West Midnapur, but North 24 Parganas. Ha ka ba ka jing shlay ha ki jaka rep, kabu jing ma ya ukba bat ujur. Ka sorkar kala kintu ya ki board district ban pinshitom da ka bating persya ya ki nong shna bat ki nong de ki ba de ya ki helmet ki bom shngan ki bom don jing pinshisha da ka BIS ban pin bha ya ka jing shngan ha surok. Ki helmet ki ba dunador ki ba jude ha surok. Ki wanra ya ki jing ma ki ba kraw ki ba pinlong ya ki breu ban yap ha surok. Katanat Ministry of Consumer Affairs ka ay jingmut ya ki nong thiet nong pet, bakin kimi baha ya ki sirnot jingpen shisha jongki helmet lingba ka BIS Care App. Menteri Rangba ka Tamil Nadu MKU Stalin sedang ya ka jinglet jingo ya ka Jylla borok kawai ha ka santarik unai weng ban bishar benya ya ka jingpen kam ya ki skim sorkar. Sedang na Coimbatore, say kendo ya ki officer bat kinong mikmat ban bishar benya ya ki kam beper jong ka baha kamiat hapo ka rukom sensyar jong ka belong kum ka Dravidian model.
Ustalan utmu ban let jingo ya baro ki district ban penpau ya ki jingtmu ba kongsan ken thup ya ka jingkershan pisa ya ki kenthei ka jingshong boss klem jing siu ki jing shakri ha kot ka khia pat ki scheme a jingrap ya ki samla puli Khubor sinshar jung u kala sam palat nriu hajar sanspa nriu khandai klor lengba ki ni ki program ki menteri na ki wei ki Jylla ru ki la let sha Tamil Nadu ban pule ya ki ni ki jing persang ban pen bha pen mya mendapat ini pai ja ki mot Khubor na Kylleng ki ri ka Pyrthei ka Israel kala hiar thma da ki ling sun ye pom ha ki jaka jong ki shipai ha Iran ha ka step jong ka sni sat jan kum ka jubab halor ka jing thombor jong ka Iran da ki ballistic missile ha ka shitarik u Risaw ka IDF kala pendap ya ka mission jong ka Lara sarkar Iran kale bakla ban sedang ya ke jingkan art ke batamai ngin sa jubab loong ka IDF dah ka ba benram baki lingsun jong ka IAF kilawan pai biang na ka jinghiar thma ka jinghiar thma dah ka lingsun ya pom kala penyap ya sangut ki erang Islamic State ha ka Jylla Salahuddin ka badan ha ki than chatai jong ka Baghdad ong ki sipai jong ka Iraq ka jinghiar thma ka bala penshong nongrim ha ka jingtip pat ka jingpet ngor ka ba sausngi kala thmu ya ka jakari jong ki IS ha ka por nriu duna shi pho minute janmit da ka ba penjat ya ka jaka bat penyap ya ki leno khat khandai ngot ki breu ki la yap ha ka jingya kan art jong ki ken hon runar ha Guerrero Mexico ha ki laitali ki jingle persha khat nyongot ki nong thombor ki la yap khat wengot ki la shakem but arngot ki officer jong ka municipal ki la yap sawngot ki weipat ki la mensaw pat ki nong toket ki dang trei ban wat ya ka tenrai jong ki tiar ya le pala penon kam da ki nong thombor ka Iran kala kam bakadon tang khendet e ka jingkta ha ki jing thombor lingsun ka Israel dang shen ha ka jaka jong ka da ka bakeno ba ka Israel kala penhe ya ka Khubor jong ka jingsha thombor Katanat pathai Khubor jong ka Iran ka Taznim kala kentat ya ki jingkam ba da ki spa tali ki lingsun ya pom jong ka Israel kilawan ban hiar thma ya ki Iran da ka ba ong ba ki jingsha thombor kilawan ra tang ya ka jingjulor ka baret ka Qatar Jordan bat ka UAE kilaya so bat ka Saudi Arabia ban penrem ya ki jinghiar thma lingsun jong ka Israel ya ka Iran da ka ba penpau ya ka jing sngo kya ka ba jur halor ka jingjur jong ka jing ya kan at bat ka jing kta ka bala ban mi ha ka jing shong shngan ha ka than katanat kambari jong ka Qatar kala penram jur ya ka ne jing sha thombor kum ka jing pen khen ya ka jing sin shar jong ka Iran bat ya ka ain Pyrthei da ka ba kentu bante lakam bat ban ya kren palat iway point lai million ngot ki breu ha South Sudan kila shakta ha ka jing shlei ka bajur na ka daw jong slab ong ka Khubor jong ka UN Office for the Coordination of Humanitarian Affairs kani ka jing shlei kala pen kan ria ya kuba lailak arfinyo hajar ngot ki breu ha Kylleng ki saupu artali ki country bat ka abyay administrative area ki jing pet benya ha ka tayo baladab kila lap bakidon sa arlak laipo hajar ngot ki bala shakta ki Jylla jonglei Northern Bar El Ghazal bat ki Jylla Upper Nile ki surok ki bala shlei kila pentut ya ka jinglet shaki jaka ba shakta ha ka ba bon minta ki wat jakare ha ki jaka ki ba khamjra kitu ki long ki Khubor na ki mat Khublei